Barok adon I ban kren man pashat lang bagali ka video hal budi bat kaphang balai ba ki kasi bat ki karo ki ajan shakak ni bun nangi ngimna tep pi katalrai balai ba ki kasi bat ki karo ki ajan shakak ni tak rang i lang ba ki si ki mi jing kren ki ba bun jai balai bat kapor ban pen kalano ya ka Trukom ajaj naga kami show senrang. Kamta magini ki kandiat sini habang yu in lang maka jing plat ke jong PS lengdo chang maka channel ke jong ban penit terko halo kan kapang. Kilami bon ki bakrashan ban ong ba kade ban ajaj no show senrang. Terai apa ngabishan ngapek pede ki babon hi ki kwa ban penek pensa ya kariti ke dustur jong kata long ban penek hajo ban aibe jaj sakmi kumbalala duduk ke bawah manusia tinggal kwa ban pensha happy ban pen happy lang ba ke video ba ngin kang bangin ya suto lang kumno ba kumno ngani balai ba kasi ki ajaj sha kakmi Gimla banlan jisha ba ukasiru naduk kipo ndai ba dukaroro ki ajaj hi ha ukpa la ne husen rang kumbalong lem ki wei pa ki jaj ben reu lengkot e ngan shu ya tho ya koi ka ching tu khana katkum ki khana leng katkum ki khana pateng balai thu de kiru teman bal kaladon koi ke jinjia hang ne receive e ke jani bat kala penong ya kador bar ba join kasi ban sapla nai ban pun kalan jaj no sya ka gantai lai tu ke jing tu khana ba ki kasi jungi menshwa hak por ndai kilom ki smart pa ban le gelet ma kahima bat koi kahima ki ala Ima Marjan. Pat om tang kata kile jale ro syaba napo pot usam jong kasi. Kile chiat thma. Sikui ki jaka. Barhakane ka jingale thma. Barbor abalon kadan katma. Kidan de kibre kipayap hakatma. Bat ki bawan pai la pa syu banon paying. Ada kidon ro ki plang laj em. Ki bala banon paying. Tel ong ba kum ku chia tu kanal ong ba hadin ba ikmi ikpa ki jongki klaya phakatma la pensa konswet ya kmi ba play bat ki khon kakmi dan ka kan thai kam sham la pek la ni kam sham la sumar la ki jongki khon nama ba ka ong ba kam de ka jaj ki kanja ka jongki Kam shemla sumar, kim shemla sumar ki kintay kasi yagi kon ki jongki hadin bo ulok jongki ulayap na. Kim sumar, kim pek, kim kmi. But kani kala bo jing esh shibun na ya gitu ki kon palayap na okpa jongki. Hay wa bon ki kena kalong kila shu shang makya, kila shu im makya. But kila shu yap tang nakadaw pom don ba sumar yaki. Kumta kalami ka jing ai jing mod bala dei ban pin kalano ikar kom ai jai shau shenrang na shaka kanthei kalami ka jing ai jing mod bala dei ban ai jai no shaka kanthei kanang ba ki kanthei kin e kin sumar ya la jong ki khon kin snow try pan sumar pan pe ya jong ki khon kumta Kila khot ikador barba jong kabri unjo trap barboy kabana duk u khandriam upnan uphoi uan umaram lingam kila wan lang hakta ka dor barba kabala penlong pala kata kador barba adin lai si bagle tai pha ka jinga ta kador ba adon katu keningut kirang ba kibal ai jemut padi ban pen kala jai no ban ai jai no ser kan thei
nang ba kan kasi kan thai kasi kan e kan burom do jong ki kon kan sumar kan cha ki wat nda ulok jong ki dan ki rang ba kim dan shu kumta da koi ka sur da koi ka jimot ki le roi lang ban pen kala no ban ai jat no sha ki kasi sha ki kan thai pada du kata kapur ki jat du kasi jungi kal ai jat no sha kakmi adin belawai kata kacingelang baro kilai lek pai chalai jam shlong chalai jam kithan chalai jam area bat kilapan pena ba ladu kani kapur kan darbar ba jong jak du neutra ba koi kala rai ban ai jai no sha kan thai bat kanang ba kan thai kapalong kanong pun kanong kha kanong sumar kanong pek ka yin kasam kan pek kan sumar ba yang jong ki khon wat na ulok jong ki ulok khat no ani wat haba ulok jong ka uphet no ro tin ru kata kapo lapan kala pal ai jai no sha kan thai kawai pat hakap di pat ukaro hadin kumba daki post nam e bagi kasi kilasa ha kade ke rilum kasi ke jungi lawan kiu sa ukaro lastang baron kiu ningkong hangni ha shela balai thu ke jingi thu kana baden bai kasi kala tep bagi karo kilwan kiu ha kade ke rilum ke jungi kila me pai pa ban khang lan ti ki manam ailat i karo bakun kiu ha po jong kade ke rilum ke jungi komta harta kecing lek hiar ke jong kini ki kasi kalami katma apden jong ki bat kila don apden kecing le ka share kai ha kan kecing le om shamadan mano mano ba la job hari kala don tang kecing ya prio ka share kai na boro arlian bat kini katma kala de kembashi tayo tam e hadin bat kikaro kilalek pendam no pagla pan yasuk na kijak ber kasi kil ong ye karo lada pitra ban bot jika dostur ke jongi ban ajaj no ye khun ki jong pi sha kakmi kumbalo mangi ngen sha ye pi bapin kiu sha kini kiri lum ki jongi henry lada phim ko ngo ye kata phim le phim bot ye kata ban ajaj no ye khun ki jong pi sha ka kan thai nani sha kakmi kumbalo mangi ki kasi kinam sha ye pi bapin kiu ha kiri lum kasi ti kum kajat menru karo hak kata kapor kas no dei ba kala menjur kile rati kile thapti ba kidang bangin but no ngin but ya kata kadustur ke jong pi ba niru ngin ai jai no shakakmi kumale lamma pi patha kata kajiye kran ki karo kila ai burom e ye kasi ba kila sha sobha ki ye ki ponan kiwa kani krilum ki jongi hakini krilum bat nadu kata ukaroro ula ai jai no sha kakmi namar kila but ye kadustur jong ki kasi but ukasi hak ta po daga jing ula yak pdang daga but om lali ula pdang daga basuk ki makin kiu kini kidom la sha daga basuk but mak dewlenti ki but ki khasiru og karo krahyar na shela but lihyar konsep ni but klashong sa hangta hakam ni akhot menta karilum karo te kum kajat ben reu neutra edu kata kapor but ki karo kiladan kata kacinyete benong ki karo kilong bangi ngin long no kumsi para ngin long kumsi para pada du menta hang ni ha kami khalia ka jani lasa ki khasi but karo ki khasi but karo ki ba ai jai shakakri te ke kabang adan man pashat la mangai ka video
tolong bakum kajai penriu pada duk kata kapor ba kikasi bat kero kila ajat sya kakmi kila nangsan kila nang roy kila yok shibun ki jingkerku ki poblet wakerku naga benta jang kini kirilum ki jongi bat ngamut bat ong kila kapor kementa kumba kikpartemen ki jongi kila sut kila syur ya kila kajat ki jongi ha kakmi kumta mangap mangi tu ai bangin nget tu ai bangin priang ya kata bangin penek pensa ya kadustur kabaki kasih ki department ni kila pu man kila sut kila syur lele kum ki kan thai pidai ban kemen ha kaba naduk man syua deina ka dau chong ki kan thai deina ka dau chong ki long kmi ba kasapo shudu put ban pen kalajai sya kiken thai namar ba kiken thai kim kwa pan pek nya di khot ki ti chong ki namar ki ti namar ba kim ti nakajai ki chong ki te tan ki di ki jing pen shai ki paling kot da si ki to ki bompat shai ki bompat tip balai bu khosi wa jat sya ki mi ऐसे लंबा करके वीडियो फिर ससना तो kawai pat kabangan sa ai ka video kum kajing terkolang bat kajing discuss bat kita kinten hagoi pat ka video next kuplay shibun ya kajai penrio ai ba kajai penrio khasi neutra bat kajai penrio karoro kin penek pensa ya ka beti dustur kaba lapu dak long shwa man shwa ai ba nginom ya pet nginom ya kami ya ki way pat ki dosto jong kajai penrio hagni ka protai